Ai ba ïeng te ngam shem ngam lap ba te nga lap tang ba wan ïalam ha ïing ha phyllaw kan. Te wan bujli jaiñ ha ïing, oi ngan bujli jaiñ ha ïing, ha to por te um sah shuh kan ha ïing. Sah shuh ba. Te ngam tip ïa wan ïalam te kynthei ruh ïathuh ïa i mei heh jong khyllung ïong ba. U Bah Deng u wan lang bad ko kynthei. Te nga pa nga mih nga peit kan, te nga peit pat te. Nga long ngam peit dur pat kan ïa ka briew nga dom nga bitar phone ha jong nga ba ka bam sah hi ba ka wan ïalam kynthei ba kumno kumno ngam tip kan ba. Te nga khlem peit dur hi te kynthei ngam i dur hi namar ka dum la wan ïalam ni da la miet te da la dum. Kano te kum sah ïing. La don hi ma shi bnai la don hi tharai. U sah ni hadien ïing thiah ni hadien ïing. Da khot ngi leit khot ma nga ruh u man de leit khot kpa ruh u man de leit khot ngi para ki men u te wan. Colony. Te shapoh? Colony. Trei kum ei kong ste. U trei u phut phlang u sut sopailan u pynpuh kper u kiar kper u leh mynta kan.